ka banyngkong eh, nga ainguh ïa U Blei uba la pynlah ïa ngi ba ngin ïa don ryngkat lem ha kane ka por, ïa kaba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong u bad ka khubor kaba u don na ka bynta ka jong nga bad ka jong phi. Bad nga ai khublei ruh ïa phi iwei pa iwei kiba phi lah ban ïohi ïa kane ka khubor bad ban sngap ïa kane ka khubor ha kane ka step. Te shuwa ba ngin ïaid shakhmat, to ngin ïa dem ha U Blei ki jingduwai. A Trai, nga wan khmat jong me ha kane ka por ban ainguh ïa me, A Trai, namar me long U Blei uba don bor, A Trai. U Blei uba lah ban leh kiei kiei baroh bad U Blei, A Trai, uba kyrkhu, A Trai, ïa ka jingim ka jong ngi. Ha kane ka por, A Trai, ngi don, A Trai, ban ïohsngew ïa ka khubor, A Trai, kaba long kaba me hi me la pynkhreh na ka bynta ka jong ngi. Ngi kyrpad ïa me, A Trai, ba men ym ïehnoh ïa ngi, A Trai, hynrei men ïalam lynti ïa ngi, A Trai, naduh kaba sdang haduh kaba wai, A Trai. Ïa kine ngi pan ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ïa kaba ngin ïa puson lang ha kane ka por ka dei na ka kitab Ruth, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 16 ter ter, kaba ïathuh ïa ngi shaphang ka jubab ba ka Ruth ka ai ïa ka Naomi, kaba long ka kiaw kurim ka jong ka, hadien ba kane ka kiaw kurim ka la phah ïa ka ban leit phai noh sha la ïing sha la sem. Ka Ruth ka la kren ïa kine ki kyntien, ka la ong, wat kyrpad ïa nga ba ngan khlad noh na pha, ïa kaban phai noh na kaba bud ïa pha, naba sha kaba phan leit ma pha, hangta nga ruh ngan leit, bad ha kaba phan shong basa ma pha, hangta nga ruh ngan shong basa. Ki briew jong pha kin long ki briew jong nga, bad U Blei jong pha un long U Blei jong nga. Ha kaba phan ïap ma pha, hangta hi nga ruh ngan ïap, hangta ruh yn tep ïa nga. To U Trai un leh kumta ïa nga, bad tam ruh, lada ei ei sa tang ka jingïap kaban pynkhlad ïa nga ne ïa nga na pha. Kane ka long ka jingkren jong ka Ruth, ka long ka jingphai ktien lane ka jubab ba ka Ruth ka ai ïa la ka jong ka kiaw kurim. Kane ka jingjia ka long ba hadien ba kane ka Naomi ryngkat bad u tnga jong ka u Elimelek, ryngkat bad ki khun shynrang jong ka u Malon bad u Chilion, ki la mih noh na Bethlehem Juda, haba ka nemsniew ka la jia, bad ki la leit noh ban shong shnong sha ka ri Moab. Hangta kaei kaba jia ka long ba une u kpa jong ka ïing u la khlad noh, bad kine ki khun shynrang ki la shongkurim noh bad kita ki kynthei kiba na kata ka shnong, kiba na kata ka ri. Bad hadien katto katne snem la ïathuh ba kine ruh ki la khlad noh kine ki khun shynrang baroh arngut, bad sah sa tang ka Naomi kaba long ka kiaw kurim jong kine ki arngut ki pyrsa kurim jong ka, ka Orpa bad ka Ruth. Kane ka jingjia ka ïathuh ïa ngi ba hadien ba kane ka Naomi ka la ïoh jingtip ba kata ka shnong ïa kaba ma ka ka sah mynshuwa shata sha Bethlehem Juda, la ong ba U Blei u la kyrkhu sa shisien pat, u la weng noh ïa ka nemsniew, bad ki jingthuk jingtep ki la bha, ka kamai kajih ka la bha, ka la shim ïa ka rai ban leit phai noh, khamtam namar ha kata ka shnong nongwei ka don sa tang marwei, namar ki khun jong ka bad u kurim jong ka ruh u la khlad noh. Kaei kaba jia ka long ba hadien kata ka la rai ban mih na kata ka shnong, bad ka la phah ïa kine ki pyrsa ki jong ka ba kin ym bud ïa ka, namar kam don lad, kam don lynti shuh da kawei pat lada ka kwah ban ïarap ïa ki. Kan leit phai sha shnong, kam tip kaei ba kan leh ynda ka la poi shata, kaei ka kam ba kan trei, bad khamtam ka sngewthuh ba kan ym lah shuh ban kha khun biang bad ban ai ïa ka jingïathoh shongkurim na ka bynta kine ki pyrsa ki jong ka. Kane ka jubab kaba ka Ruth ka ai haba ka kiaw kurim jong ka ka la phah leit phai, ka pyni ïa ka jinglong jong ka Ruth kum kata ka riew kynthei ba ka don ïa ka jinglong kaba khlaiñ haduh katta, ka long ka briew kaba len lade na ka bynta ka jingbha jong kiwei, bad kumjuh ruh ka kloi ban ïehnoh shadien ïa kiei kiei ban leit bud ïa kane ka kiaw kurim jong ka. Ha ka jingim ka jong ngi man ka sngi ngi hap ban shim ïa ki rai. Ha ka jingim ka jong ngi man ka sngi ngi hap ban trei ïa ki kam kiba thymmai, ngi hap ban leh ïa ki kam kiba ngim pat ju leh mynno mynno ruh. Bad bun sien ka long kaba eh ïa ngi ban shim ïa ki rai ki jong ngi ha kita ki kam kiba ngi thmu ha ka jingim ka jong ngi, ha ki jingïakynduh kiba man ka sngi, ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Kan don ka por ïa kaba ma nga bad ma phi ruh ngin hap ban shim ïa ki rai kumba kane ka Ruth ka shim. Ngi ïohi hangne ba ka Ruth ka shim ïa ka rai khlem pyrkhat khyndiat ruh ïa lade. Ka ïeh shadien ïa ka shnong kaba ma ka ka ïeit, lah ban ong ïa ha ka jaka ha kaba la kha la pun ïa ka, ka la heh la san, bad kumjuh ruh ka la ïathoh kurim ha kata ka shnong. Ka ïeh ïa ka jaka ïa kaba ma ka ka tip bha ïa ka riti ka dustur, ka ktien ka thylliej. Ka ïeh ïa ka jaka ha kaba ma ka ka don ka jingsngew shngaiñ, ka don ïa ki kmie ki kpa ki jong ka, ka don ïa ki hynmen ki para ki jong ka. Hynrei wat hapdeng kita ki jingsngew shngaiñ, ki jingsngew suk, kita ki jingbha ba kata ka ri ka jong ka ka lah ban tyrwa na ka bynta ka jong ka, hynrei ka Ruth ka shim ïa ka rai ban mih nangta bad ban leit sha ka jaka kaba kam ju poi mynno mynno, sha ka jaka kaba kan ym tip ka ktien ka thylliej, kan ym tip ïa ki riti ki dustur, kan ym tip thikna shaphang kane ka shnong kaba thymmai. Hynrei ka Ruth ka ïeng bad ka bud ïa kane ka kiaw ka jong ka, namar ba ka don ka jingsngew lem na ka bynta ka jong ka, ka don ïa ka jingsngew ïeit na ka bynta ka kiaw kurim jong ka, bad ka ïohi ba ynda ka la leit phai sha kata ka shnong ka jong ka, kan long shisha tang ka riew kynthei kaba marwei, namar u tnga jong ka bad ki khun jong ka ruh ki la khlad noh. Kane ka jubab ka jong ka ngi ïohi hangne ka ban ïa kawei ka kyntien kaba hikai ïa nga bad ïa phi ruh ba ngin ïa bud ïa kaei ba ka Ruth ka leh. Ka ong kumne, bad U Blei jong pha un long U Blei jong nga. Ha kata ka rai ba ma ka ka shim, ka kynthup ïa U Blei, ka khot ïa U Blei ba un long lang, ba un don ryngkat lang, ba un ïoh bynta lang ha kata ka rai kaba ma ka ka shim ha kane ka por. Kane ka jingkren jong ka Ruth, kane ka jubab ka jong ka, ka hikai ïa nga, ka hikai ïa phi ba ha ki rai jong ka jingim ka jong ngi, la ki long ha ki rai kiba eh haduh katno katno, lane la ki long ki rai kiba suk haduh katno katno, la ki long kiba kumno kumno ruh, lada ngi ngi shim ïa U Jisu ha kata ka rai ka jong ngi, lada ngi ngi buh ïa U Blei hapoh kita ki rai ki jong ngi, bad kumjuh ruh ngi len lade, ngi pyrkhat na ka bynta ka jingbha jong kiwei, ym na ka bynta ka jingbha ka jong lade, ngeit skhem ba U Blei un don ryngkat, bad U Blei un plie lad, un plie lynti, bad un ïalam lynti. Kumba ngi ïohi ha ka jingim jong ka Ruth, hadien ba ka la shim ïa kane ka rai, ka la leit bad kane ka kiaw kurim, pynban ka la ïakynduh ïa u Boas, ïa kaba ka la ïoh ban ïathoh shongkurim, ka la ïoh ïa u khun u jong ka, uba haba ngi peit ha ka jinghiar pateng ka jong u, u long uta u kpa tymmen jong u David, uba long u syiem jong ka ri Israel. Bad kumjuh ruh, ym dei tang kata, lada ngi ïaid kham shakhmat ha ki pateng kiba bud na ka Ruth, ngi ïohi ba ka dei ruh kawei ka kmie tymmen ka jong U Jisu Khrist, u Khun u jong U Blei hi. Kine ki long ki jingkyrkhu ki jong U Blei kiba u ai ïa ka Ruth, bad nga ngeit skhem ba lada ngi ruh ngi khot ïa U Jisu, ngi khot ïa U Blei ha kita ki rai kiba ngi ngi shim, ngi khot ïa u ba un ïashim bynta lem, ngi khot ïa u ba un ïalam lynti, bad kumjuh ruh ngi pyrkhat lem na ka bynta kiwei, ym tang na ka bynta lade, U Blei un kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi. To U Blei un kyrkhu ïa kine ki kyntien kiba khyndiat ïa kiba ngi la ïoh ban ïa puson ha kane ka step na ka bynta ka burom U Blei. Amen. To ngin ïa duwai. A Trai, kane ka por ngi ainguh ïa kane ka khubor kaba me la hikai na ka bynta ka jingim ka jong ngi, A Trai, ïa kaba me, A Trai, me kwah ba ngi, A Trai, ngin khot sngewbha ïa me ha ki rai ki jong ngi, A Trai, bad kumjuh ruh ba ngin ym pyrkhat tang na bynta ka jingbha jong lade, hynrei ngin pyrkhat lang na ka bynta ka jingbha jong kiwei. Hikai ïa ngi, A Trai, namar ka bor ka jong ngi kum ki briew ngin ym lah, A Trai, ban leh ïa kane, A Trai, namar ka long kaba eh than na ka bynta ka jong ngi, A Trai. Map, A Trai, ka jingbakla jong ngi, bunsien pynsngewsih ïa me. Ïa kine pang kyrteng Jisu Khrist. Amen.